Kakenhun jungka Committee on Women Empowerment jungka Meghalaya Legislative Assembly mendagasngi gila 1 ston ban Khmih Bniah ban pan jingkhen halor ki pokso case bat ki Jingjia Shah Thombor ki Kynthei Khynnah hapo ka district kate kakenhun jungka committee balalam khamat daga kong Santa Mary Shila MLA kalaya kendu bat ki Ophisar waper jungka district ha ka jingelang ka balalong hapo ka conference hall jungka office UDC hakabala sakhi daga jingedon ringkat langru ki dikhot jong kate committee bakun thob ya kamiani di Shira MLA Gabriel Walang MLA Adelbert Nongrum MLA Daman Bait Lamare MLA Marathon Sangma MLA but Beyond Star Kurba MLA habakran sekilat pathai khubor hadin belawai kate jingelang kakong Santa Mary Shila kalong baka committee kalalap bagidon sibun tiliki case jong ka pokso bat hakabai day bat ki Jingjia Thombor ki Kynthei Khynnah apo Wkhd district hakabala lab kidon ki case ki balala ban pendap kidon ki bdang yai hak jing toket bat kidon ru ki bdang sateng komta na kaliang jong committee kalabatha ikinong saj an jong sarkar bat ki pulit bakin penstat kenang ba on la ban ai ki jing bishar ka bahok ki lanot shusho kala ong ru baka committee kala lab ru baka Wkhd district kede ka bawan ba ara ka jing don bon ki pokso case bat na kaliang jong committee kala yo ru ban pan jing shai halor ka jingjia ka badang jia shen hapo ka snong umsaw ka bade ka case pokso komta na kaliang jong committee kala penpau baka kwa ban budien ni tigi case kenang bakum ki tigi jingjia kin om jia sho igi Kynthei Khynnah bat kala ai jing mudru ba ki school ki snong gi thau bat kumjo ka tanat pulit kin penlong ya ki jingelang ai jing penshai pajba kenang baki pajba kin dep sotho ni kum ka committee ni kwa ban ong ba ni kwa ban follow up ya kini ki jet case ba kamjia ya tilu di kamtan Kynthei ba shakhamat ni kwa ban bodin especially with the district of whole area kwa ban bodin ba kini di case ba kini ki la ban le ki awareness program ha baro yang ke school kino hikaru ki la ban program ke school ki police department ru ki la ban le ha kaleng ki villages mo ki nong kendong ba ting kane social media ru comes new ta kadau ni kwa ban request ki ni baro department ba kide ban le ka awareness program kalen ka villages baro la ban ya court ni PH nong baro support ka district court SP no di sini chong ki jing panya jongti kila ban ya court ki baro ban ya keren ban pet ki VDP ro kila ban simki ban simkia ya kan kam otherwise ki kini ki Kynthei jong ni kini sitong it will be more kan sadon more cases takadaw kini gi SP jong gi decision kila man le kunta ba in court ki hatch long ban ting ni have up made sometimes kadon ni ka for ni have up made don ti barung sa ko sa snong bam tip kinu gi nagubru mo tingi don kan hi ban ya court ban pet ya ga la ka jong ga snong la ka jong ga ying ka sem ban pet ki kun ki tiru sa regulate sa iguan kata ka don kam ni kum ka committee ni kwa ban ong ba ni kwa ban follow up ya kini ki jet case ba kamjia ya tilu di kamtan Kynthei ba shakhamat ni kwa ban bodin especially with the district of whole area ba bodin ba kini di case ba kini ki la ban le ki awareness program ha baro yang ke school kino hikaru ki la ban program ke school ki police department ru ki la ban le ha kaleng ki villages mo ki nong kendong ba ting kane social media ro comes new takadaw ni kwa ban request ki ni baro ni department ba kide ban le ka awareness program kalen ka villages baro kami kata ni mo ka bahe ki ong ba yosnyo ba yin ki to ba this is the second district ba buon ki case pokso takadaw ki ong ni one naman tagi one particular case from I think Umsaw village am takatwa case ni one so ki buon ni we are trying to improve so many category different department banla banle ke kita